khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingkieng lyngba ka wah Phut 3 kaba na Irrigation Office sha Tihsaw lyngba ka wah Phut 3 ka la shu sahkut khlem da lah ban pyntrei, kaba la kynjoh mynta ha ki 21 snem eiei. Kane ka jingsahkut jong kane ka jingkieng ka la pynlong biang ïa ka Hynñiewtrep National Youth Movement West Khasi Hills ha ryngkat ka jingïadon lang ki nongïalam shnong ha ka sngi Balang ka taïew ba kin hiar ban pynlong biang ïa ka jingjurip bad ruh ban leit buh ïa ka jingthoh sha u Executive Engineer ka tnat PWD Nongstoiñ ban dawa ban shim khia noh mardor ban leh eiei na ka bynta kata ka jingkieng. Shuh shuh na ka liang ka HNYM ka la dawa ruh na ka tnat PWD ba kan ai jingpynshai ba kaei ka daw ba kata ka jingkieng ka la sahkut haduh mynta. Lah ban kdew hangne ba kane ka jingkieng ka don ïa ka jingjrong haduh 18.75 meter, kaba la dep mang pisa da ka sorkar naduh ka por ba pynlong ïa ka jingïaseng KJP Assembly kaba nyngkong kaba la long ha ka Balang Presbyterian New Nongstoiñ. Hynrei kaba sngewsih ka long ba haduh mynta la ïohi tang uwei u paia. Shuh shuh kata ka jingkieng ka don ruh ha ki bynta jong ka sor Nongstoiñ, ka ïarap shibun ha kaba pynïasoh ïa ki shnong kum ka Upper New Nongstoiñ, Tihsaw, Mawrusiar bad New Nongstoiñ. Kan ïarap ruh ban pyllait ïa ka jingdheng kali hapoh sor Nongstoiñ. Nalor ka dheng kali kan ïarap ruh ïa ki khynnah skul ba leit skul ha kitei ki bynta, khamtam ïa ki khynnah skul na ki shnong kiba marjan bad katei ka jingkieng. Seng HNYM West Khasi Hills District. Mynta ka sngi ngi wan ban jurip, ngi wan ban peit ïa kane kawei ka jingkieng kaba don hapoh ka Nongstoiñ ka jong ngi. Te kaei kaba la pynlong ïa ka seng jong ngi ba ngin wan ha kane ka por ka long ba hadien kaba ngi la ïoh ïa ki jingud jingnam jong ki paidbah babun. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng ruh ngi la lap hi ïa kane kawei ka jingkieng kaba don hangne ha Nongstoiñ jong ngi. Ba balei kane ka jingkieng ka sahkut haduh mynta? Namar ba ïa kane ka jingkieng katkum ka jingtip jong ngi ka long naduh u snem 2003. Haduh mynta mynne ruh ym pat dep ban shna ïa kane ka jingkieng. Te kaei ka daw na ka liang jong ngi ruh ngim tip. Hynrei kum ka seng ngi buh ka jingkyrpad kaba jur ïa ka, khamtam ïa ka PWD department ba la kumno kumno kin peit ïa kane ka jingkieng. Ba lada ka dei ban shna ruh dei ban shna ban pyndep noh, namar ba 20 snem, la jan 20 snem mynta ka jingpyntrei kane ka jingkieng kim pat lah ban pyndep haduh mynta ruh. Ka surok na shane shiliang ruh ka la don, na shane shiliang ruh ka la don, hynrei ka jingkieng hangne hapdeng pat ka sahkut khongreng kumne. Kumba ngi la ïohi mynta mo, lada phi peit ba ka kynroh shiliang ka la don bad ka jingtrei ruh ki la sdang trei, hynrei naduh u snem 2003 ki la sdang trei haduh mynta ruh kim pat pyndep. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi don ryngkat ruh hangne ka por bad ki nongïalam shnong. Te ngi buh ka jingkyrpad kaba jur ba la kumno kumno phin sngewbha ban peit ïa kane ka jingkieng bad lada dei ban trei ruh dei ban trei ban pyndep noh kane ka jingkieng, namar ba kane ka jingkieng ka dei kaba donkam tam, khamtam ka don hangne ha jan Ïew Nongstoiñ. Namar ka long ka jingmyntoi hi ïa ki paidbah babun. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka seng ngi buh ka jingkyrpad ïa ka PWD department bad khamtam ïa ki bor ba halor ruh ba la kumno kumno kin trei noh ïa kane ka jingkieng. Te mynta ka sngi ngi la wan ruh ban wan ïakynduh shisyndon ïa u engineer jong ka PWD. Hynrei na ka liang jong u um don namar ba ki don ki kam ïa briew, u la leit noh ha Shillong mynne miet. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ruh ngi la ïoh ban ïa phone ban ïakren bad u halor kane ka jingkieng kaba la sah khongreng hangne ha Tihsaw Nongstoiñ. Haduh 20 snem mynta kim pat lah ban pyndep ban shna ïa kane ka jingkieng. Te na ka liang jong u engineer ruh ngi la ïakren ba u la kular ruh ba un sa peit. Namar ma na ka liang jong u ruh um tip bha ba kaei ka daw ka jingsah khongreng jong kane ka jingkieng. Hynrei wat la katta ruh u la ïathuh ïa ngi ba u ong ba ka la don ka jingphah proposal na ka liang jong ka PWD department. Hynrei wat la katta ruh na ka liang jong ngi kum ka seng ngi ban jur sa shisien ba la kumno kumno kum ka office baroh kawei, khamtam na ka PWD department, ba la kumno kumno phin sngewbha ban leh noh kham kloi ban peit ïa kane ka jingkieng. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng bad kumjuh ruh ki paidbah babun, hadien ba ngi la ïoh ïa ki jingud jingnam jong ki paidbah ba kane ka jingkieng ka la donkam shisha haduh katta katta ban sdang ban trei noh bad ban pyndep noh ruh ïa kane ka jingkieng, namar ba kumba ngi la tip, haduh 20 snem, 20 snem tam mynta ïa kane ka jingkieng ym pat lah ban trei, ym pat lah ban pyndep. Ka la don tang shiliang ka kynroh. Te kaei ka daw na ka liang jong ngi ruh kum ka seng ngim tip, kum ki paidbah ruh ngim lah ban tip kaei ka daw ka jingsah khongreng halor kane ka jingkieng. Namar ba lada ngi pyrkhat, ka jingkieng kaba tang 40, 50 phut ngi lah ban ong ka don, hynrei 20 snem tam kim pat lah ban pyndep ban shna ka jingkieng. Wat ka jingkieng Brahmaputra ruh ngi lah ban ong hangtei Assam kam pat bam por haduh 20 snem ban ong ban trei. Hynrei ine i jingkieng ba rit hapoh Nongstoiñ jong ngi 20 snem tam mynta ym pat lah ban trei. Te ka long kaei kaei ka jinglehrain ïa ka dong ka thaiñ lane ïa ngi kum ki paidbah nongshong shnong ban ïohsngew ba iwei i jingkieng ba rit haduh 20 snem tam mynta ym pat lah ban pyndep. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ruh ngi sngew bitar haba ngi pyrkhat ïa kane ka jingïaid khunswet ïa kane ka jingkieng lane ka jingpynsahkut khongreng haduh mynta ba ym pat lah ban pyndep. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka seng ngi buh ka jingkyrpad kaba jur ïa ki bor ba halor ba la kumno kumno phin sngewbha ban sdang trei bad pyndep noh shisyndon ïa kane ka jingkieng kaba don hangne ha Tihsaw Nongstoiñ jong ngi.